kasinjung kinong thokon kabalatip kum ka Khasi Authors Society chnat Nongstoiñ kan pelong ya ka jingialang paitbah haka tarik Ïaïong ku nongyalam kasinjung bakentup yo ba BBL Nongstoiñ Secretary ka Khasi Authors Society chnat Nongstoiñ uba Neurius CMD President bat ubabu witing mausor ubari udukat ka sengkmi habe keren makila pathai kubor kila kerpat ye ki seng bhalang ki Nongstoiñ charge ki noi kai school bat college bat ki samla puli bakin wan banya don lang hak te kesngi bakin sngo tho shai ye ka jingdon kam jong tin Khasi Ïaïong jungi kum ka seng jong kinong thokot Khasi jong kani ka snat Nongstoiñ ka bagi ai kerteng ka Khasi Authors Society snat Nongstoiñ iwan hangne ban yathu paitbah bangin pynlong ya ka jing pensyai paitbah alor ka wei na kijing dawa jungi tata kalong ban pynlong ketin sarkar no ya ka ketin Khasi apo ka jelam mekalaya jungi ya kani ka program wilayah kut ban pynlong ya kane kade haka tarik mentau penai Ïaïong araja rat penreu kapor kan long kapor sibajen opai singi ter kajaka bangin pynlong ya kane ka program kan de angtai apo market komplek jong ka snong de Nongstoiñ atau ka jaka badon angtai akmat bandrung siapo yo Nongstoiñ te kaneng iwan ban yathu paitbah ba ki paitbah kin yo ban tip yo ban lang ban kristian ya kane te ki nongkren ki bakongsan ki bawan naka Khasi Authors Society nang tay na Shillong ki bawan ajing kren ban persai paitbah kalong na kaliang jong u Dr. RP Kharsiying walong u General Secretary jong ka KS Sengkemi bat kumjuru no Presiden Rangba jongi i Dr. DRL Nongstoiñ dan mar katangi kentu paitbah ba pinyawan hakane ka program ba pinyo ya ka jingshai ka ba janai bat bangin smutu ya kata ka jingdon kam ka jongi bat ka ka bangin ya penbor ba ka sarkar jongi ru kan sim ya ka takasenjam bahkan aino ke jing itu ke bapura pan kentu gerdan no ya kene ka ketin Khasi jongi na ka associate official language sya ka official language na ne ka ketin sarkar ke bapura kublai sigon